phi ba kane ka film sha kumba ki ai ka la dei ka la don jingmut shisha. Bad ngan ym kwah ban batai than, nga kyrpad ïa phi paidbah sngewbha ban peit hi ka long ka film kaba itynnad shisha. Na ka liang jong nga, nga ïathuh ïa phi ba kaba don jingmut bad kaba itynnad shisha. Te kumba baroh baroh khoit ki ong ba ka don ka jingktah mynsiem haba peit ïa ka film Raibi, te na ka liang jong phi phi don em kumta? Hooid, haba nyngkong mar shiteng jong ka film ka dang long itynnad, ka dang don ka love story, hynrei hadien ba la kut shiteng ka la don shisha kata ka jingktah bad nga la pyrshang, nga la jan ban jaw mat, hynrei nga sngewsynei ba kita ki mat jong nga kim lah ban mih shabar, hynrei ki sa kut pat shapoh, hynrei nga sngew ba ka la don ka jingktah shisha. Te kaei pat kaba phin ong lane ban kren shaphang kane ka film ïa haba ka ïadei bad ki paidbah? Te haba ïadei bad ki paidbah kumba nga la ong naduh mynne ba ka long ka film ba itynnad bha, da katta katta sngewbha wan sakhi hi, ai jingkyrshan khamtam ïa kine ki artist Khasi jong ngi mynta ki la sdang ban paw. Kawei ka long kum ka lad ban ai kam ai jam ïa kiba don sap. Lada phi ki paidbah kum ngi ki para Khasi lada ngim ai kyrshan, te mano kein ban ai jingkyrshan ïa ngi? Te nga shu kyrpad ïa phi ki paidbah sngewbha wan peit bad ai ka jingkyrshan kane ka film kaba don jingmut shisha bad kaba itynnad shisha. Khublei shibun.